Pei phi baro kini gilong ki khubor bam thagasngi. Kajingwa ya kilama yong hakeleng kinong ba shilong kum kajing persha ikasngi badum tam. Ya kaseng samla puli hakashatri jongka North East Student Organization ya kamat CAA. Ya thu usamla lambok starwell habakran shaklat pathai khubor ha office jongka seng ha shilong. President ka Khasi Students Union ke SU la pensha shpangki mat ki bakaseng. Halor ki jing Kibapau ya ke Sorkar India baka pelong an jubor kamat CAA bat pendu ya ke ILP. Uba lambok starwell ula ong baga jela ke shim ya ke katway trik kum kasngi yaki. Hakeleng ki jaka ke tha North East barok kaway. Ka jingkuman jong ke Sorkar India ya ki jingdawa ke seng bhalang. Kani ke than ya ke CAB kabala kelas CAA minta ka pelong ya ke NESO ban lam kmat ya ke jingyaki persha India. Ulambok starwell uyathu kathan namar ka jing pelong an ya ka CAA kalalong ka jing khangba ya ki minder ban wanrung be an shaki jilla shatela mingi khamtam ya ka jilla Meghalaya. President ka KSU uyathu kumbalong ka jilla Tripura kabla sha telep wat ha Assam Nagaland bat Arunachal Pradesh ki penpau kumju. Shushu penpau don shibun ki sakhi ba ki sabut ban penshisha kum kaseng kabajuyo bat khamtam ke jila Meghalaya kabayajan bakari Bangladesh. Habaya pai ke jingwan turbe an ki mender wat ki pulit BSF ki sakhi na ke jingyo bat jongki ha ki khaput India Bangladesh bat ki pulit ke jilaru ki jutalasi. Bat kem ki mender u samla marngar u benrap ke jila Meghalaya kadai ke jaka bajuya lingba ne ka transit state da ki ki jila ki bayat ki yo lemon. Kabadon kam ladai ke ILP Henry Watla ke Nagaland, Mizoram bat Manipur. Kabladon ke inline permit dangdon jingma ong President KSU. Ka notam ke jela Meghalaya kabalatlan bat yorung kerthrep kimender bawan syong bean. Ka jela Meghalaya kadang kendu shibun ki jing nadu ke jingbom jing senjor kaan hapo ki benta bapher but wat hadu ke jingbam trei hok ki bor sorkar hakikam ki badai ya ke puli puthi ke puli patba berkabha kemiar jong ki samla. Kumba ke senam arah jar khat kendai ke KSU kalayaki ya ke CAA bat penbori ke sorkar. Ban pas da ke resolution jong baro ki nripo ki MLA ya ke ILP ulaong ba haki babun ki benta. Ki patba baki samla ki shem jing banyo ki hok ki baki day banyo. Kat baki bor badai pen ki shupen slam nele menti. Ukhot ika Sorkar Meghalaya bakan shim kia kerki ikini ki jing bat ban pendep iki jing dawa bala dawa reka seng la slam bah. President ke KSU ulak dawru halor ke jingdon ki jingja ki bakta iki imlang salang kum ke jingbam pentikna ke Sorkar ya ke jing shngan patba ke jing sniu ki kam khayi bean bar ke jingwan pau ke jing kolman namar ke jingbam pat pentikna ya ke ILP bar ki an ki badai ban kershan ya ke jilla. Ke KSU kalong bet ban kloy ban ya trailang hendai ke jingbam shimkia ke Sorkar kalong ke daw ke ba penslam ya ke roy ke par. Loong uba lambok starwell. Ulong ru ba kaseng kandang beteng ban pinkan mau ika Sorkar ban kentiu ika puli puthi ban batai syai ki polisi ki bakta ika samla ban thaulat thaulanti ba ki samla khasi jantia kinyo jingirap haga puli kamai keji bat kabaha ngamian. Kiba syukran na ki syukran tang na kanta kacing snow yuri haki simat ndrai pipet tang ni nong ba sulong ai balaja. Pipet I kaput ai belajar menulos taman bakasno. Pipet le spenta kini kaput le ngi na kapos kapor bat ngamla arban le jing sabat ka kiwa ka jing don kiti pribom de tarai trimulo. I kawasoksi kalong teng ki beriu suwan tang stayo artayo kilayo ki tersona kilayo at pan long ki nok thabo jong jalate hangno men so ongwa kamnon ka jingma ya ka chat menjo jungi. Ki kran spang ka ka jingroi andai keren seperti zero yang menubak ban bah bakadu. Kadang ia keren soalnya kata safety, security jongga chat menteri jongga jalan. Jadi kita gi ijin kam ki maki ki keren ngesnoba. Nak kalian ko sangi om penteri kam so tikian takarwe nges ya keren din langi pediang. Re horket hodang hi tat bang pat I an kenun wanam ya keren derwe wo jongga beri terapi rokok.
jong ka sarkar ka don kata ka jing terang ban wan rai kata ka railway hadu Jaja Hills ting ye iru ban nagaliang kiseng baper ke lapan pau ya kita ka jing persya te nagaliang jong pi pat kum ka sengki tra kisin jam pa pi pinle Hi dangi kren bat ni phas ka tiral kam de su ka isu bat mai ba ki isu ka yang persa. Ka dei na ki post na mi man swa ni lam barin. Bat ki jaw tan rai yang balai ni persa ji po ki tiral ni lai si bai bat ki chala ki ba ka po ki tiral ka long kunu ki jing bu hai sunam ki bre na sapa. Kam tam ka jala juni ka long ka jala ka barang lai lan ha bro ki liang ko ma kren nang kong. Nim sumna don ka nu ka an ka nun ka ban yada. Ti la ka wan sta ka railway le ni iba ka jing ma ka ka jat ni ko jumi ka bentang ka ba ka seng ka kwa ban ong sarkar ka long ba pentri kam shar ti ki an ki ba kum ka jala ba kum ka jat bring la khmi den ti la anot la ka ta phau de le kisnam ya ka tar luing as ya ka na din la ka sarkar tmu man pen poi da ka bor ha kinu ni penta junga beri ni tram I ka sarkar su thu ka bor ka ban sejia mas pen ka mau ajar khanyau ka ran ki persang pen point hi bor ni pila I jing ki wa ki ba kuma la plai mut ki khot ki su bi la rum sha along but ta ka sarkar hi kam snap ye kita ki jing persngo ki ta ki jing nongrim ba jong ka seng na tharai ka sarkar su thu ba I masa chia la ka thom ka bor ni la iru ki don ki nomi khmat ki bu kren na ka por ska por pa ki trang ba kwa pen point ter kal tira rei ni swa ban ong tang ni kren ye kita ki issue ye ti ki mat ye ti ki an ki ban yada nam ta ka jing song sangan jong ka jat bri jong ka jala bum mat ngut no swas pal tu tira nai khore ba na ya halatan man ka por mar na tharai pai ba jong ka jala ba jok kham tam ki pai ba jong bri yu tira ki khmi len ti ye ta ki nong thau an ki ban thau ki an ban yada om ki ma ra ta ki pat lan ti ban julor ban jap sunan ya ka jat tu ro ko habedem ke jing lai wa plakat klem saudong jong aseng next ni Hi ka jing wa ki jipang gini ki flex ki banas rekat ki lamayong ka keleng kena nong ba solong kadai ka banta ka ba kum ka ki su badonang ka stri jung kene su hasnam ajar ka khandai na kadang kene su klasim ya kene kharoi trek tok na no pra kum ka sngi ka bodum ko ka than jte lam ni bro koi habedai bat ka jing pas jubor long an jubor ka sukar ne yak si bi kala long si Abalai ngi sim ya kini kasni nama ba yi padang jing yakhi ba jing pasha ka bajur hakut ko po hakaleng ki jalak ni thanj ti lam ni handai na kaleng ka sukar dia kam samla snap bat kam samla sha score ya ka e ka jing snow bat ka jing pau pan pau persha jong ki kan hun ma pher badan ni ka thanj ti lam ni kam tam kani su bolong hakmat ka ba asim ek sinjam je khi ba pher to por kajing bom priang I jong ka nesu ya ka cepetrikam ya ka CE ne ka CEB po ka than sti lam ni kadai ba ngi I ba kani ka an ka ban pilat lenti di jingkhang ya kita ki poiwer poi hak ban na buhai snong su ne ka than sti lam ni nila sakhi de ki posnam om tang ka jala jungi hindai dengi lek ka penta pa pher ka than sti lam ni ni osngo ju ka ju jinge bat kata ka ju juma kata kalong jing waru ka thek buru na sabar po ka thanj te lam ni bro ko ila sakhi ki bla jia po tripura ila sakhi ki bla jia po jala asam wangile bat arun salu ki penpau ka ju wangile china galan penpau ka ju te kanotam khamtam ne po ka jala ka jungi bolong markhap ka ri bangladesh bat yakatang nginam dei ong bang sukren kan ki sakhi sabut dei pi iman kapor wat nakaliang ki por sipai BSF ki ju ban bat ni te ki kharbang rais ki bawa thu ban rung bi an po ka jala ni bat yul se mut bat thu an lech koi pat jala ni thai ste lam ni tangsian pi wat ki bor flet ki bat na kapor ti dangi kren ru spangata kalong lada kana galan ke badan ILP kadon rejeng songsier ka bom sangan ci pentrekam ne ka an lada ke Manipur ke Mizoram kimdon hajing song sangan pentrekam ne ka an
Tekan otam ga jala jungi ba dot khamdan kinunu ki an kinun ban jada ya ka jawar ku tab bru masabar ko jala jungi. Ngila yakhi bat ngila dawa na ka por petrikam ta ka LP hindrai pinang kamau dungong ajar khat khandai terik jubana na upra ai ka sarkar jala ka pas ta kar solution hindrai antala handrus nam nim simle idak isen ai ban kandan kata ka positive response na kalian ka sarkar India ban petrikam ta LP po jala jungi. La kali jubum sim kia jong sarkar jala na jubomon petrikam jong sarkar India ka ta mtep nama ba impat yo jing sai hang hunuru ladang ya kendu bat ni kren wat kini menteri jong sarkar India ro. Kalau don lupa rukaan kawangi tip kum ka MRCC kabla long an sunam arjak Andrei ngimla pantip ka sarkar jala kale ayu dangi kili ong ba kataro kanang don kajing sya. Dunia atau ka sarkar India tinggal semula takit ki an kanun ki ban yada ya ka jing sok sengan jong jala bat jong jai penriu kim urlong kini gidak kisien hi kilong gidak pen i ke jong juma. Telo tangan nongrim kam tam ta kasngi kalau mukum kadak pengim pediang dalero em jing leksi kani sohi apro ki jala badan haj dilam ni persiem ni kisni kum kasngi badum bat boro ki kunhun ke badan satri jung so ni pelong je ki da ka ba in pen kenmau sa sarkar dia ba ka than dilam ni ka priang jikan ka an ba sarkar dia ka penterikam jubor.